jak sejak brio silenter ngin lek kumno ngin ong kumno mano ban sim kia ya kane mano ban tek lakam ya kane ngi ki brio jong kari kasi ngin sayap lut dakane ka basujak da ka basak kenap da ka basak penyap klep hato mano ken ban yada yang ngi ki pai ba mano ken ban pek yang ngi ki pai ba Syai ken kata kabor kinong mit khamat syai ta kabor kiriu he kiriu han syai kata kabor jong ka sorkar tang daki singi tang daki kenta la suja ki brio la suja ki kena la suja ki kelung hakapor men singi hakapor men step hato ngin perkhat kumno ken alor kane kajingja ka baju ja bai silenter nang ne sakhamat nim tip su hato kadang ja susu na em kum kane mano ken ban pek ya kita baro kata ngi up ya kabor jong kata ka an syai ken kata kabor jong kata ka an to pen i ya kata kabor jong ka an kanang bangi ki pai ba ngin syong suk ngin syong san ngin syong da ka bakelu mesim ngin syong da ka bayo tia yo dem henrei menta ngi ki pai ba ngi du tia ngi du dem ko ki pai ba to sim kiahi dalaki jong ki bor dalaki jong ki kiti ki kejat